Pi baro sai sinpat kamiat besuk kemen ye pi baro ti menta shua bangan keran halor jong kapang kajing pensa jong ka jing puli ke bamta kasngi na ka kitab hawar ti ngakwa ban ong pi kumni ba bunsin ya ke e ka bala tho ha ka bible bat ha ka jutang jong ublei ka thau bet ya kani ka jet ben rio ya kani ka jet ben rio namar balei bakim shimlakan mau shu wat ya ka jinglong tanrai la jong ki wan na e ki mi na e kumno ki long handai dap tang da ka jing thok suda tang da ka jing thok suda ki pen mi bun ki balang kristan ru tang banlong ka business na ka banta jong ki bat kawai ka balang ki ong ka babha kawai ka balang ki ong ka babha kawai ka balang baha mangi kumno kila ban ong ba kin kular ya ka beneng haba tang ya ka jutang jong ublei ru kimla ban pensai bat kimla ban hikai kumno kin yalam ya kita ki brio ki baki ki yalam ba kin yalam sabeneng kadai tang ka jing thok suda ngan ong ipi ka ba e de nak takadaw ba balei ba lada kamde ka jingla ka jong ublei trai kan rat kumno nga ngala ban pensai kumno nga ngala ban sngothu bat baro si kata ki ya pulie ka bible handrai ka e pede ka baki kim sngothu lada kisngoto balei pede kimle jadi nang kata kadaw balei nga pensai bat don babon hi ki bawet balei ki wet namar bakimla ban yale bat ka jutang jong ublei kamde ka jingla ka jonga namar bakimla ban yale bat ka jutang ka jong ublei namar baki jeler uthlit jong ki long thik kum senpu uthlit jong ki ulom senpu ulong be ler kum ni de na kata kadaw tang na kajing thok suda kila pharia ka dai penru jungi har kom babyang bat uphareng lada pi ong ba ubha uphareng balei shwa ba un ai kajing la lo kari india bat e kabri ju hunyo trap balei uklamai ka ilp handrei manta wan sakini ki kharli kilale handrei wan saki kharyong handrei ngan ong ngai pi balei lada kita ki kharyong ro ki ong ba ki khasi ki balong kerpang te kamot ngangan ong lada kat ya surkar jung ki kharyong kabha nei ngan ong ye ki lada tang shu ai jat chok pa lada ki itho be bangi ngin ai jat chok pa ngaro ngan long hindu no ngakloi ban long hindu handrei balei pat bakim tre ban le kumta ki yaro bhaban ai jat kemi khnang baki kin song halor ngingin song hapo badai nak takadaw ngan ong hang ni yapi ladawan ka BJP ru long malik u hindu ladawan ka kongres ru long malik u muslim u hnyo trap ki kon kabri hnyo trap kin long maraw sirta de nak takadaw kinong yalam ru ki bathok suda tang da katangka ki ber ki bia keleng nda ki la job ki long hi ki nyangko ngu kim dei ki balong trai long kenrat ya khandeu ka siap ki di ki benda ki pen klumar pat yo babon balang ya ubarit ubaria de na kata kadaw ngan ong ye pi wat de chania nang ni sekmat wat chania ino lada pi kloi ban nget tang ya ka anjung bahlor tam ngan hikai ye pi kokon kabri hunyo trap pi ki baduk barangli pi ki basem jenjar sem lanot pi ki ru kan thei ki bakit jenjar la ki yang kisam to das ngothu no lada pi kloi ban ajat chala utanga jong pi nei pin laj nak sai te sai khum jong ka jingmut jong prakhat jong pi par kin laj handrei mantala na tang su ai jaj au tanga jong pi kini ke balong nyam kristan kamut kinong yalam balang kristan kin yadat kin ong bet bakar sniu bakam baha bakam bit dei nak takadaw babalei lada pi pej ya kanuk sa jong badeng do todong balei ikemen namar isania tang hakaan jong bhalor tam barka jinget halaman sim ngalet ya sang kumbrio balai lut kat sabanga ngalet katolik ngalet presbyterian ngalet nyam tanrai ngalet sunoru ngade brio balai lut namar kano kali nyam le rukom kamdon jing pher namar ngede hi siparang ye kran kaju oktien tekan pher ayu kamdon jing pher handrei tang kajat ka khong la da pi ai sha ukpa ki khun la ni cha utanga jong pi phin laj ai sai te sai khom jong jing janjar bat phin laj na kep khun rei bat usen rang ru unsi be tek tang bat la ka tanga
tang ba laki khun ba untre unkta na mata jong phi de na takadaw nga wan ban weng ban palaj lut ya ki khun kabri jong trap hunyo trap namar ba kidi ki ne hi ki bala tho ka bible kidi ki khun Israel ki ba ublei hi uong ya nga khilet ban hi kai yaki lada kam de ka jingla jong ublei kumno nga la ban pensai kumno nga la ban pensngo tho ye phi de na takadaw to ngap mantangan pulie namari ka ek bala tho baro ha kitab hawar lani ha ka kajutang barim baro kidei na kabenta ki khon kabri hunyo trap ngila sa yurot yaki hok long try jongi baro ladeng ya keren ya kata kajing sensar banadu mensuaru kaba kita ki hima kasi ki asno bar ka surkar India kamot kamdei re baro kidon katokat ne ki bayasno bar kidon pat ki bom yasno ki balat ki balalong light lut kilong light lut hadu menta de nang takadaw ngon ong ipi baya ka aka baro ka jingla jong blei trekan rat hang ni lakha kum umraw yanga hang te lakha kum usi makmat jong blei handrei baro phi amarla bat phi mi ui de nang takadaw ngon ong ipi banga ngawan ban hikai ipi hang ni na ka banta ka jing sisa ngan pen i ya kalanti jong ka jing sisa bat ngan pelaj maraw na ka jing mut jong perkhat jong phi bala sate sai khu sate chakum ha kita kin nungsun ki dusmon ki bakwan pendu jaj kene kon kabri jong hunyo trap ngan ong ipi sai sin pat nga ngam de ukhasi cho dam nga de hi u hunyo trap bat nga wan nga im hang ni kum ubre balai lut halaka kajaka kaputa kabri kapsa kaba ubre trekan rat hi ula ai bha ai banta nadu kilong chua man chua jungi de na takadaw ngila lendat yu de na takadaw pen kulmar kli yangi ties ngap mentangan pulie nadu na ka lenong ke basaw kalnong ke basaw ka dekot ka ba arfuai bat kalnong basan ka dekot ka banongkong hadu arpulai bat na kalnong ka ban rio ka dekot ka banongkong hadu balai pesan to ya sngap ya perkhat ya puson hi bat kita kiba comments borobor ngayu ki amdei bangadom ngamdom hadu mentai badeng do tedong imdom handrai im yai pu samraki serta kajing em wal da pi ong ubi ubu aj ubunia lani ke borok hot kat ba pikeno mlilai namar bale ngamde ubanang bastat ngadi ubi jongno ubi jong kenrat uble ukpa jonga nga im kum buri bulai lut nga klan nga shat ngam don jing tieng jing sir lani kita kajing penting jong pi kam don dor ru ahmad jonga te mentangan ngan pulie naka kitab hawar nakal nong ke basaw ke dekot ke arfuai tongin ya ngap hi ya ngap ya perkhat ya puson hi ya ka ke balatho na ka benta ka jing im jongi ke baman lakasngi watle kumba yu i yaki set khop yaki hala ka do non naba ki long ka jing im ya ubasyam yaki bat ka jing kot jing khia ya kamet jong u baro ka wei to da sharai bha yala ka do non naba ki tolong jing im ki kensoi naka kiar na kaktin lamler bat panjengai yala de na ki jingkran basyukur theu yala ki khmat bet shafrang petik shakhmat jongpi da pethu ya kalanti ba phiyu kjan te kumta phin lat jingma haba phiyat wat kentiang shakamon ne shakadiang panjengai bak yala ka kjan na ka jing sniu ko khun to pethu yala ka jing start jonga ko khun to pethu ya ka jing start jonga to sha score bha ya ka jing samphang jonga ba phin dup long ubasian bat kirim yang sentur bat ba kirim yang sentur jong phi kindup sumar ya ka jing tem wat ju salia ya ka theyat mo ju salia ka theyat na ba kirim yang sentur jong ka ki jaw tang ka ngap bat kitien jongka ki kam tersiang bani ka umpniang handrei hakabakut ka thang kum uhur jangeu kanyap kum ka wait lam arliang serti ki kjat jongka ki no sya ka jingyap ki jingjam jongka ki but sya kalanti ki jingjam jongka ki but ya kalanti sya ka nyamra ha ka jaka banyat ha kalanti ka jingim kayat pathar kat balam klem ken te ma phi ko khun to sha skor yanga bat wat ya sakama naba na kaba nga ong wat let ya jan satya bat ka bat sajan jengkhang ka yeng jongka wat yulit syang yo pia yala ka buram hakiwe yala kisnem
ki ba don jing sngew sen yo ki nong wei ki sngat da ka kamai jong phi bat ki jing tre sitom jong phi ki let poi sayeng umander kumta ha ka bakut anda ka do bat kamet jong phi kila swai phi ut khuslai bat phi kang sila adur lanot ngala isi ya ka jing sneng hi kai kado not jonga kala kensi ya ka jing pen ngam sem la tre snap ya ka ba pen ong kinong hi kai ngam sem la pen sa skor ya ki bap tha yanga manta ngala reu riap ha ka apot jong ka jing jot ha khmat upat baro di nala ka tolong kanan di nala ka jong kanan di nala ka jong kanan nala ka jong ka jaka nala ka jong ka bri mo di nala ka jong kanan ka ka batut na ka pukri la jong dei ma ban penkup dei ma ban pentut kai keleng ya ki tolong la jong ni ya ki wadut hakil tisnong ya ki ni tang yala dia dei lang bat ki so snong to ka tolong jong phi kan long ka bala kerku ka tengah ba phi apoi kan raw ka tengah ka ba phi apoi kan raw to le kemen ha ka marwei ka ba kum ka kei lut ka ba habriu kum ka kei khun to ka jing jong ka kan persngop ha ya phi lenter kan penyap ngia ya phi borobor balai syakun phi syak penbiet ha ka theya bat phi kudup ya ka sadam jong ka theisang na ba kinti jong ubriu ki pau teng kerenya khmat utrai ublei bat ubut den ya kinti ya jong uriu sniu sangat hala ki kam sniu bat sa syakum ha ki sairiam jong kapap la jong sayap sedot ba klem jing hikai bat namar ka jing bi tasam sadap la ka jing em ko khun lada phi ba jamin ya upara marjan phi layate kular na ka banta unong wei lada ka jing kren kirmiang sentur la jong phi lariam ya la de langat lakum ngan ha ki ktien jong ka sentur la jong to le kum ni ko khun ban pelaj ya la de namar phi lahap ha kabor upara marjan jong phi khielet bran bat khro sakro ya upara marjan wat ai thia ya laki khmat bat wat pensyo samthia ya laki irman pelaj ya la dia kum na kapthong na unong be marat kum kasim na kakti unong riam khielet sha udkhio ko jaitu pej ayu ule bat hikai banstan khlem don nong yalam ne nong hukum ne nong penyaj utayar yala ke jingba man liur bat ukan syau ya kaba bam yala de hakapor on pipan ko jaitu sakat no pindang ya thia thai lano pin kendit na kajing yo thia khandiat ban thia thai khandiat ban thia thai sa khandiat ban klikti syong thaj nam markumta kajing kerdu kan wan kum urang sang tu bat kajing hiran kum uriu king atiar dakan mau hamo ya ka ei bai badeng iladap ong yipi khandiat ban thia thai sa khandiat ban klikti syong thaj mar kumta kajing kerdu kan wan kum urang sang tu bat kajing hiran kum uriu king atiar uriu bomlarkam uriu runar usang keleng beraitang kitin jaklia usang keleng beraitang kakitin tang katin jaklia ukhabrip khmat siliang ukursyut yalaki kijat utheu dai tideu kenriang sakad unut tang kabut tu suda ubet yakan roy lenter hangta kajing kordet kan lap kensan ya tang markumta ulala jot jendo artan don henriu teli ki ba utrai isi henyau teli ki ba ijli ki khmat ba imeng uthli thok bat ki kti ba penjaw ya kasnam bolui kada unut tang ki kam selasniu ki kejat ki bastet tang sya ki kam dakat usaki thok ba im tang ban lamler bat ubriu uba bet tang ya kajing ya prasi para ko khun rakhe ye ki hukum ukpa jong phi bat wat landet ya kajing hikai ka kmela jong
khom yaki saudong urendang jong phi haba phi ya kin yalam ye phi haba phi thia kin sumar ye phi bat haba phin pejman kin yakran bat phi naba ka hukum kalong ka sarang bat ka jing hikai kalong ka jing sai bat ki jing sneng hikai kilong kalenti sha ka jing im khanang ban yada ye phi na ka theyai na uthliet bajalani jong ka thei sang wat jukwa ya ka jing bhabrio jong ka hakadunut jong phi bat wat sha panthame haki khmat jong ka naba ka dor jong kanuti kampalan ya ka dor jong uruti silangkhot hanre ka theklim kathap sor ban yo ya ka jing im ubriu hi hato ubriu ula ban king ya ka ding ha ka sadem klem da ing kijan la jong ne haong don ma ubriu ubala ban ya halor kirnga ding berhem klem da ing thap ki kijan kumta kalong ya uta ubaya thia bat ka tengah upramarjan kat ubakta ya ka un omlat kibriu kim nyoben ya unong tu lada utu ban pengkedang ya lade habatngan wat la un hapsiu nyosya lada usakem bat un hap ai baro kimar kiba udon hayeng hanrei ukenja baklim ulong ubaklem jabing ubale kumta upenjot yaladehi ubale kumta upenjot yaladehi kijing sya syo bat kijing pen klemran unyo bat sa kajing ja burom ya kaba un omla pendam naba kajing bisni ka pensat mansiem ya utenga jongka bat un om tengkai haba upenhiar keput un om tre bai buria lemne un jam lada pithe sei katno kijing ai kani kaktien jong ublei nga sngongu ya ublei tie bale nga ong kaktien jong ublei namar ka an jong balortam kadei kaktien jong ublehi namar kita kinong sensyar haki por mensua kibat ya ka jutang blei kidapan hukum na ublei om kum kini kinong sensyar kiba menta kibat hok bajeler balamler batu batim bapenheng ya ka hok jong kibaduk dei na katakadaw wat ya subut lang batki yop hijot yala kajing im namar kajing im na kabenta kabensim bat kajing im na kabenta kado pingat kinjar lang haju dei na takadaw tolong kibasian borobor to ngap ya kajing sneng jong ublei trai kanrat to ngap ya kaktien jong ublei trai kanrat uba penstat ya kajing mut jong perkhat jong pi ya kabensim jong pi bat ya kado unur ko jong pi tolong borobor kibas ngap ya kajing sneng hikai kiba piyo na kaktien kajong ublei na kaan jong bahlortam lada phim kongu phin sayai mat hi kijing janjar phin omyo jing sup ha kani kabri kapsa kwa phi syong ru ban nsalong kanrat da ki wei pat kibriu dei na takadaw ngan ong yi phi lakha kum umraw hang ni ha perthei lakha kum usiem ha beneng kamdon jing pher nga phin ben phin kho hanre to ngap ya ka ka banga nga hi kai phi to plet jing mut bha to da perkhat puson bha namar lada phi kran lapla ke baro kamlong ke bapha namar ublei utip lut ke baro tie tang keni kentien kublei sibon ni phi baro